Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Kambari jong ke Iran, Abbas Araghchi, loong bagi sipai jong ke Iran kilong ki balakre banjubab. Mardor bat dagabor. Ya kanu ke jing syak thombor ke bala banja dag Amerika, katu kat ne kenta hadien bau Presiden jong ke Amerika Donald Trump, lapen pau biang ya kajing berngem pan shim ya kisin jam sipai persya ya kategori. Kisipai baslor jongi kilong ki balapen kre ban jubab mardor da kabor ya kanu kajing syak thombor persya ya ka khandau ka leer bat ka duriau ba iet ka jongi latho Abbas Araghchi hakila pathai kubor ha ka janmiet jong ka sipale Araghchi loong ba ka Iran kala yo ka jing hikai ka batbet bha na ka jing hiar thma ki sipai jong ka Israel kabala ne de kisngi ya ka te kari ha ubanai jilliu min jimsnem kabala yo iru ya ka jingpen kre ya utram ubala berngem ban hiarthma ha ki jaka bu nuclear jong ka Iran ki jing hikai ba koridor bala yo nagathma ba khat arsngi bat ka Israel ki lapan la yangi ban jubab kham khlan loong menteri bari jong ka Iran kane ka jing kren jong Araghchi kawan tangka tu kat ne kenta hadien ba utram ula pen imbiang ya ka jing berngem ban penlong ya ka jing hiarthma da sipai persya ya ka Iran kabala don hapo ka jing pen bor ka bajur na ka Washington halor ka jing pen stom ben ka badang shen ya ka jing ki persya sarkar kumban chu pen kan mau Presiden jong ka United States of America ula berngem ba ukermen ba ka Iran kan kloy ban wan sha kamiet ban ya kren ya ka jing ete ka bahok namar ba omdon yikitiar nuclear ki bala ban pensuk lat na ka jing ya kren sngotu jingmut Araghchi loong ba ha ka basdang jong ni ubanai ba ka Iran kalong ka bala penkre na ka banta ka thma lada utram ukwa ban tenju uloong biang ba ka jing long jing man kalapau ba kala jam hadin ba la pensange no e ka jing ki ba utram uloong ba ka Iran kala kular ban num penlong ya ki nu ki jing pen yap bala thmu ya ki nong ki Henry ka jing kan at kalami biang ha kani katayo hadin baka sarkar Trump kalapan kanria ya ka lingsun USS Abraham Lincoln sha kani ka than kabala penmi ya ka jing ting halor ka jing pen kre ki sipai